Ka sorkar Meghalaya ka la pynbna ban shna noh mardor bad pynbha ïa ki ïing skul na ka bynta ki 19 tylli ki skul upper primary bad secondary ha ka jylla. U Myntri ka tnat pule puthi u Rakkam A Sangma u la kdew ba la dep ban mang 33.80 klur tyngka na ka bynta kine ki skul SSA bad RMSA. Ha kane ka jingpynbna yn kynthup ruh ïa ka jingshna ïa ki painkhana ba thymmai, ka jingring bording, ka jingpynbiang ïa ka umdih, ki jingpynkha kamra klas bad ïa ki jaka sah jong ki nonghikai ha ki katto katne ki bynta. U Myntri u la ban jur ruh ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynshna ïa ki ïing skul ba thymmai bad ban pynbha ïa kiba la don lypa hapoh ki ar snem ban wan. U la kdew ruh ba ki don palat 2000 tylli ki skul Government Lower Primary School kiba la pynhap ha la ki jong ki jong ki thup katkum ki jingdonkam. Under East Khasi Hills, total the 19 number of schools will be constructed at the cost of 33.8 crores under the SSA and RMSA fund. The SSA schools and different schools, we will be constructing toilet, a teacher's quarter that amounts to 6.5 crore. And a Dait Sohra will be getting a new building costing amount to 5.5 crore immediately.